Ngedap lagi jing sungu yu blai sai sien nega por mentai ya ka bangayo pat banya kren bat pi naga ktien ka em bat ka badan bor ke jong try ban nganget ke nega ktien kan ai bor e fi kan ai jing sungu thu e fi ke nega ktien kan long jingker khu e fi ha ka nega sngi ka ba menta leng ba ka nega khubor step nganget fila ya ke nega jing tia ka jong fi ban snap ni nega khubor ba kum jo le se fi dan ha ka no nega por jong ka sngi ka ba fi snap ai khuble fi baro kum jo ha ka kerteng ke jong Jesus Christ bat nganget bu trao nang kar khui ke jim ke jong fi ba nganget ba ka ktien ke jong blai hi ke nang Banthamai ke jim ke jong fi ka ktien ke jong blai ka nang ai jing snuk thu ya fi ba ka babel ke thu ya ke ta ba hi sngi ke banangwan inang yo shi shu ya ka jing snuk thu namar ba ka jing tip ka nang roi ong ka ktien ke jong blai na khar ar daniel ba ka khot ke basaw ka ong ka jing tip kan roi shisha ngi sungu agi ni sngi ke bam tangi nang snuk thu chi shu in ka ktien ka ek ke bam shai men shwa man tangi la nang snuk thu na kan mau ka ktien ke jong blai ka ong ki ek ke bari ke long ke jong blai ki bla pen pau ki long na ka menta jongi ba ki kon ki jongi ba shisha u blai u la nang pen pau ya ta ka bari ke jong u ban snuk thu ya ki ek na ka ni ka ktien ke jong u banga nget hanga ni ka sngiru kata ka ktien ni ka banga kwa ban kran ni fi na ni ka khubor ka banga kwa ban kran ni fi ka ni ka sngi kan ai jing sha bun sien ngim da sngu thu ya ka kata ka bangi ngi le but bun sien namar bala le ki we ngi chu le la ka le but makala ya kum ta ngi ru ngi chu ban ya la ka ya lang kum ta banga sngo ka ni ka sngi ka ab jing ma ya ngi la dang ngi shabot la ka bot ngi pertho bot la ka pertho bot bat la ngi chu le la ka le klem da pen shong Nongkhryiem bha na ka ktien ka jong blai Badan ni kesengi kwa ban kren ni ke subject bagata kalong wat pan kwa wat pan kwa bun sin ngishu pan kwa ke bam dei ban pan kabala bon wan ra si sha kumtal ni ka ba penlong si sha ngi kumta lada ngi kren lani lada ngi pan kwa kumta kan mau baktin ke jong blai na ka proverb khat pra ar huwe ka ong ka jingyap ba ka jingim kilong ha ka boru thlit bagita ki ba it ye u kin bam ya uso jong u ka babel ka ong ka jingyap ba ka jingim ka de hau thlit pleng ya ka ei ka ba pipi kren ba ya ka ei ka ba pipi ong ya ka ei ka ba pipi pla em la da pi pla ya ka jingyap la ne la pi pla ya ka ba snew kan long si sha kumta ba la da pi kren ya ka ba bha la ne pi pla ya ka ta ka ba bha pi pla ya ka jingker khu pi pla si sha ye ki kamba ki ba crowd kan long kumta lemda kumta em ani lada phim nang ban kren lada phim nang ban penmi ya kata kintien ki badai lani ban pen snow ya kata kintien ki badai shupan kwa ya ka bam dai em kan jashi sha thik kumta ha ka jing em ga jong phi tade hing tang kwa ban ong phi ba kalong ka bama ya ka bangin pan kwa ngangit fila ju ya snow ya kane ka jing thu khana na ka power esop Shapang kumno bo bri upan kwa ya ka jingyap marbula so asat ya ka jingim ka jo na marbula that ban kit ya ka ding shiba kala khia pla du baru hap kiu tau thiep baru pan kwa ong ka jingyap to wan no ukwa ba ka jingyap kan wan bat bakan peniyap si shai u nre onda kala wan sha ka jingyap leng kam dai ka ba itana ka dai si sha ka ba ima ka bi irngiu ka ba ani how da yo I ya kata ka jingyap bat ka jingyap ka kli me khot ya nga bat ong ho nga khot ya pha jingyap ong balai me khot ya nga u ong ba pha pan ya rap ban kit ya nga ka ding ka jonga ha ka ji shau ong ka jingyap bakan pan yap no yu na mar bu so sat ya ka jingim re anda kala awan si sha ka long ka bi triem ka bi shir kai ka ba I pngiu hado kata bagade kata am la da pi kren la da pi khot Lani pi pla, lani pi pan kwa em kan wan shisha. Bana kani kesengi kwa ban kren babun sin le sing imda poi kan mau ya kani bagata kalong babun sin ngi thok aga jing im ke jungi da ka bangi pan kwa ya ke jing duk ha ka jing im ke jungi. Bat kum no kata hagini kesengi ngi I ma kum ki khana school ngi yo ke scholarship na ka sarkar. Haga jing sha ka scholarship ka dai tang na ka banta ki ba duna ka jing yo jing kot tadai namar ba ya yo lut baro tadai ta ki ba ki kimi ki pa ki ba bit makna ki ba ka jing yo jing kot ka jing ki ka biang ki penrit wat ya kata ka jing tho ka jing ki ban penrit ya kata ka jing yo ban pen I ba ki duk tang ban yo ya kata ka scholarship tadai ta kwa ban kren ni fi ka ni ka sngi ka ma du kata wat ju ong banga ngaduk la dau blai la kar khu fi wat ju pan kwa ya ka jing duk la ne wat ju ong ale jing duk wan hanga
Daga ba pi ong ngaduk ban yo ia kata ke ba kendiat ngakwa ban ong fi ke scholarship fin yo kan no Bala fi yo makna kata ke scholarship haga jim ke jong fi la pi yo ban pi ong ngaduk kata ke jingduk kan sawan bud ya pi kumba uni ubreu khot ya ke jingyap ong jingyap to wan ke jingyap kawan shisha bala da pi khot shisha ya kata ke jingduk kan wan shisha bading ta ko ong fi waju kwa la lot waju kwa ha teng kum ki khna asamla Pi snow mong te baki lani pi snow benut ru baki wei ki yo balai ngam yo baki wei ki yo balai ngam yo badeng ta fi tho la ka tho penrit ya kata ka jing yo ju ki power ki paru ki menjur lang manong ele yu pi baki wei ru ki le te ka ba kham su shel kai ka long ndai ya kita ki bampat ngai ndai ki bangai teng ki blakit ki kambalang teng ya ki bangila sakri blai ru Kapelong ingi bantok banong shisha ngaduk bangadon kam ya kan eka scholarship. Bat kam dai tang taru mun sen kumigi kau ma yo na sarkar. Kadi kita ngi kau nam ta ki baduk an rewat kita ki beruspa ki yo da bagi top. Da ka bagi ong ngiduk ngidon kam yo ne kau. Fin yo la yu tu kau. Tangga tu yo fin du pati ka babon to film sngo benut mo. Tadi ta kum ba kalong fi ban ong kum tam dai wat jupan kwa ba ngaduk. Waju ong banga ngaduk waju ong banga ngaduna la blay la kerku ke jing me jong fi pihak ban aingu e ke jing kerku ke jong blay klam ong e fi fin bam ya tau khau bam dei ka bha ke jong fi ba fim dei ban shim ya tau khau la da kam dei ka bha ke jong fi tadeng ta la da ka sorgar ka ai na ka banta kita ka dei na ka banta kita la da kam dei ke jong fi la da kam dei na ka banta ke jong fi wat num jrong ti la ne wat num sngo benut ya ka bakum gata Namar lada pi pan kwa nga ong pi kan dega wei bu thlit am udan kabor la fikran ya ga jingyap am kan wan ga jingyap lada pi ong ngalong baduk fin saduk shisha lada pi ong banga ba jenjar tra kan wan shisha ya gata lada pi ong bang bit ngambiang ga yo ga kot wala la blay akar khu ya pi kan wan shisha te gata ba blay ru usung si ya gata ba blay ru sngo tanat ya gata lada ulakar khu fi pya ban long bit kum ta ken ban sngo yu blay ya ka baula gar khu ga ji im ga jong phi wa num kwa ya ka ta ka bam dei ga jong phi ta nei ta wa jupan kwa e ki bam dei wa jupan kwa e ki bam sngot nat ta nei ka ba nong fi ga ne ga sngi blei la gar khu fi ai ngo e blei la gar khu bala da fi dang don ha preng ki jing ka jing im la ne fi dang don ha ka ta ga jing kardo ga ji im fi ga ngai tran gar khu fi bang ngai utran plat fi na ta ga jing duk ki jing kardo na ta ki jing ki jing le jo ga jing im Bang ngai utraun ai fi kata ke jing lai lut ke bisha bakum ki khon ki jong plai ka babel ka ong in long ka kli om ka tadong in long ki bahalor om ki bahapo bang in long ki balakr khu ken ban long ka dau jong ke jing khu tade heng ta ka ni ka sngi ka ban kren ni ka khubor ngai pinum snow mong ni ka ta ngai ba pinum snow wit ya ka e bang nga kren ba ka ta ka long wat nom pan kwa wan kwa raha ya ka ta ka bam dei ke jong phi wanum jrong ya ka kti na ka benta ka bam dei ke jong phi Tani ta lada ka dei ke jong pi ro utrai lada kam dei ke jong pi wat ju pan kwa bangai tran ker khu ye pi ka ni ka sngi wat ju kran ki ktien ki basneu wat ju kran ki ktien si ktien sang wat ju kran ki ktien jo ke jingyap na ktien jo ke jingduk kran namar ka ei ka ba pi kran kan long kum ta namar ka babel ka ong bagadon ka bor hau thli Tadeng tau thlit jong fi udai tang ban shiro yo blai ban kerku yo blai ban kerku ye ki breu ban yaro yo try ban yaro ro ma i kon makila le bha ke exam yaro yo try ro ma tadeng ta yaro ye ki baro ka tien ke jong fi ke mi ban ka tien jo ke jing yaro ka tien jo ke jing kerku mde ka tien jo ke jing tim ke jing tala dan ki tien ki bam snotanat ngai tran ker khu fi gani sngi ke manta ban ngai ni khubor ka along jingker khu ye phi ha gani ga sngi bang ngai trau nang ker khu ye phi bang ngai trau nang ai bor ye phi nam tip ka scholarship ka dang dei ban fin yo na fin yo na manta ri la da ka dang dei phi ban sign ni ki fill it ki forms ki aka wa num le ashu tran ker khu ye phi ma ta dei ta utran nang ker khu shi shu ye phi da ka da wa juk slai ni ne dwai gani ka por manta Trying to get I go in a go pawang yo in a khubor, man pen snow shin ki kon ki jong me ablay. Mede ublay waru spa, mede ublay ubalong halor ki eke baro. Karupa ga ksiar ga de jong me try, ka khando ga de jing yu jat jong me ga bneng ga ket kalong ga jaga shong ga jong me ki eke ki ba yu I, but ki eke ki bam yu I baro ki de ki jong me try. But me mede utry jong ki eke baro.
banga sungu te try me day ublay ubalong ukpa jingi ubhabneng ubarius pa ubadonlot yeki baro but hame kam dan jingkerdu ai ruem ba ya ka ba mem dan kam hiru ya ka jingerap jungno namar mehi mela abyang hi tang dala diru but trying you sungu bagi yo me ha gm ge jongi go try but ni ki khon ki jomer ki bas snap try ho chi sha ki yo ya me te try but ki long ki khon ki jong me ba me long ukpa ju ki bhabneng but ha ba ki long ki khon ki jong me go try ngada dwai ko kana men da kar khu ki go try ji so banga da ai ngu ru kan ra ba me don me la kar khu shi sha ki go try ha ga bam ga di ga yo ga kot ko try ho ga ta ki jing tray jing ta me la kar khu palat ki go try but la da me la kar khu ai ba ki khon ki jong me go try kin nang man yaro ya me kin nang man pen crowd ka teng ge jong me but try ni khon je me ai bor ba kinum thak try ba kinum shukor banga da dwai ko kan ra try ba me la kar khu kin ai ka jingro shame kin ai ka buram shame try ba kin long shisha ki breu ko kan ra try ki ba im ko kan ra try ban yathu bal ne ban banai ka ta ka ei ka ba ki long ha ka jim de ban thak doi try ban long shisha kumba me la pen long yeki banga dwai la da ki dang don ki ba kerdu ha ka gm ka jong phi ka ne ka por man tang ga dwai bo blame kan tiu shu ye phi ka yo ka kot bo try nang kan tiu shu ye phi ka ha ka ta ka pisa ka jing yo ka jing em ka jong phi ka kam ka mai ka ji ka jong phi wa fi nom sa kom ju try un kar khu ye phi un pelong ye phi ka clear but om ka tadong un pelong phi ki bhalor om ki bhapo ba de ge baro phi ta da ka ti ki jong phi ki ta kin long ki bala kar khu o ble man ban kar khu ye phi da shi shau ong yu abraham da ka ba kar khu ye me ba da ka pendroy ye me la da shi changi ko ngu ye me try ba ngi bot ye me kom mela kar khu ko try yu abraham mela kar khu yu we ki try ki breu ki jong me ka bible kom da ka long kom ju ru ye ki ta ki breu ken ki ba bot ye me ba ki ba ko ngu ye me ka dwai ki khon ki jong me go try shi sha pin long ki pa pahu pahai fin long shi sha ki ba bet ki ba biang ha baro ki menta ga ji im ge jong phi o try man shukar khu fi tangi ka ta ka ba kin jamin sim re la la yo shi sha ka ta ka ba kin jamin sim ka pa ru wat ha ka ta ka ba kin ja do ya ka ta ka jingkar khu ga jong blai ke ga ji im ge jong phi dwai nga kar khu fi bo blai un ai da ka ba hatam fi un ai da ka ba khu un ai shi sha ka da ka ba dai na ka ban ta jong phi ba nga ngai da ka ba un le ki kamba un ang le shu nang ne shakmat bat ngai try nang kar khu nang pen sla un pen dap fi da ka bor ge jong nga dwai nga kar khu fi ka ne ga sngi wa fin shakri u try ba ka babel ka ong la fi shakri un kar khu yu pu jong phi bat ya ka ge jong phi wangan shim no da ka jingpang na pedeng jong phi la da don ka ne ka jingpang kwa alalot ka ne kan du no ha ka ne ga sngi la da fi don ne ka jingpang ka ba thok ka bi shukor ka ne kan du no man ta ga sngi ka ne ki jingpang ki bam ya dei na ka ban ta ka min sim ge jong phi baro kan du kan dam fin yo khia ya ka ba fin yo long kum ba pp long pin kren ye ka ba dei ban kren bat kum taru pin plai ka e ka ba fi dei ban pla nga duai nga dagar khui pi ka ne ka sngi mat bat min sim bo try nang le ki kam ba ken hallelujah try nga duai bini ki khon je me ki nom pan kwa ashun no man ta ka sngi ye ki ba sniu ye ki ba jinjar blai ha gar teng jong jisu nga duai nga kar khui fi amen bat amen try na kar khui fi ha ngin second do biang la shai ka sngi pat ha ka pat ka program jaga Potternet lembaga ne khubor sta khula shi try kar khui fi amen